I lay on my bed full of stale liquor and despair. Kini kalong ka kintin jung Malcolm Mogarage uang ngadam halaga jing tia kabadap daga jing sma yuli kia bat ka jing bom dan shu ka jing kermen. Kini kilong kikintin jung une unong tho uba deiru u journalist haka wei na ki janmit ki ba usngau kumba ulo uba dom uka ya u haka por ba udang don haka kam kum unong sentian haka por jong ka thmaba ka baar jong ka perthai utho shu shu kumne alone in the universe in eternity with no glimmer of light marwai haka perthai haka ba bam jukut klam ino iplia jingshai hapdeng jong kata ga jinglong ka bano mensim bar ka badu jingkermen une Malcolm ulalet shakawei ka ruot duriaw ka badan hapo Madagascar ula jingi khnang hakata ka duriaw daga jingmot ba enda ula thajingi unsa shuyap ngam jelop no hakata ka duriaw bat anda haba ula thaj ula kum hadien bat hakata ka por kat ba udang jingi ula phai shedin ula yoi sharut kata ka duriaw ya kata ka laj ka bathaba klem tip pat ka ei ka baja ya u hakata ka por pen ban ula lej phai biang da ka ba pet bet bet shakata ka jingshai enda ula poi sta sharengkau wat apedang ka jing thaj ula phla ba ula dap da ka jingkmen Malcolm tip ka ei ka baja henrei usngutu shai pat dei ublai uba wan shua pedeng kata ka por ka badum aka jing jung u bat dei ublai uba ai bor ban jingi ban phai pat shaka rengkau wat apedeng kata ka jing thaj bat ula ong ba ka ne ka de ka jing kermen ka pala ban wan da ka bor briew henrei tang da ka bor ka jung ublai Namar yo isu anda la poi hajan ya kata ka jing thaba tang ba usyam pat ba ka mensim jung u kala kemen kalong ru kumju upor ukren shapang kabakum kata ka jingkermen aba utho shaka shithi kinong Ephesus bashwa jong ukris ngila yap akapam haka jingrengkang bat klam ublai ngilong ki ba klam jingkermen haka ne ka perthai nang ta uang shishu enrei ublai ubakan rei ka jing isen ai bat bangi danglong ki bala yap akapop ula pun yangi da uji sukres kene ka perthai ka bangi kalong ka badom bat ka bamdan jingkermen bat ladam ngi phai bat ngin sakut aga jingdu jingkermen Malcolm hadien ga jing pelat ga jong ubelai uang shishu. It became clear to me that there was no darkness, only the possibility of losing sight of a life which soon eternally kalong shai hanga bakamdan ga jingdom tangba ngala bandu no naga jingyo ya ga jing shai kabla shai hakabom jukun ai namar kata kene ka jingdom ka batap yangi kum ki khon ublai inam kan ria no naga jingkmi jongi sha ka jing shai ka jong ublai ubala ban ai hangi ya ka jingkermen men kata plalong ki ba klem dan jingkermen re habangi phai pat sha ublai yo ya ka jingkermen ini long message balengkat lengba ini video ka blesban